kitab Isaïah, ka lynnong 41, dkhot 10. Te kumta wat tieng, naba nga don ryngkat bad phi, wat kawit, naba nga long U Blei jong phi, ngan pynkhlaiñ ïa phi, ngan kynpham ïa phi, ngan shanbor ïa phi, bad ngan pynjop da ki kti kamon jong nga. Mynta ka sngi nga tip ha u dohnud jong bun na pdeng jong ngi, ngi tieng, tieng. Bad nga, haba ngi peit ka jingim jong ngi, nga sngew teng teng, nga sngew komik palat. Balei? Peit ha ka sngi ka ngi leh aïu, ngi khot ngi paralok, ngi thied ïa u cake, hajrong u cake ngi thang mombati. Trai, ka snem jong une u long 10 snem, te ngi thang 10 tylli ki mombati, bad baroh ki ïeng sawdong, bad ngi ong, to, to, ha, happy birthday, pynlip mombati. 10 tylli ki mombati, u hap pynlip noh. Bad ngi thap kti. Te haba ngi plie ka dukan ne ngi sdang ïa thymmai, ngi leh aïu, ngi thang mombati. Bad haba ki tep ïa ngi ki leh aïu, hajrong jingtep ki thang, ki thang 10, bun tylli ki mombati. Ha ka sngi ka, pynlip. Te nga tharai ka don jingmut shisha namar, lada ka rta jong u 10 snem, u pynlip 10 tylli ki mombati, ka mut 10 snem la ïap. Te nga tip, ma nga ruh, ma phi ruh, balei ngi tieng une u khñiang corona? Ma ngi tieng lada ngi ïoh pang kin kit ïa ngi sha hospital, sha hospital ICU, ICU ventilator, nangta hapoh tractor, kin kit ïa ngi. Nga sngew ngi don bok lada ngi ïap kine ki sngi namar ym don kam ban ai ja, ym don kam ban buh lai sngi, sorkar ruh kin sa tep free. Ba lada ngi ïap saw san ngut kajuh ka sngi, ka mut dap snem ruh buh kajuh ka sngi, kawei ka mask ba da ai ja. Te ha ka jingshisha ngi donkam ban pyrkhat. Namar jingtieng te shaphang ka jingïap. Hynrei ma ngi kiba ngeit, peit ka rukom ïap jong u Jisu. Ko Kpa, ha kti jong me nga aiti ïa ka mynsiem jong nga. Best jingïap. Nuksa jong ngi. Te ngam pyntieng ïa phi mynta ka sngi ba ngin ïap, hynrei ngi hap ruh, ym dei ban tieng ïa ka jingïap, hynrei jingsngewthuh, jingshemphang shaphang ka jingim bad ka jingïap ngi donkam. Te ka homework mynta ka sngi ka dei ban pule Salm 49, bad kumjuh ruh shim na Gospel jong Markus ne Lukas, pule baroh shaphang ka jingshah shitom jong u Jisu. Ngin ïoh jingkyrkhu, Blei un sa ai jingkhlaiñ ïa ngi. Bad kito kiba tieng palat kin pule shithi jong Paulus sha ki Roman, lynnong ba 5, dkhot ba 5. Phin sa dap da ka jingkyrkhu ka jingaiei jong Blei. Bad U Blei ba dap da ka jingaiei un kyrkhu ïa ngi baroh. Kpa, bad U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen.